Ngadon hang ni bat ngayeng nam ta ka Riboy district jungi kum we ni kinong yalam naka seng ka bangitip kum ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum ka jingkwa ban pensngo pai ba lor naka leng jok ni ka forum ka jungi sau pai ba nong song snong jok ka bri nyok trep bat hamtam po ni ka district ka jungi ka long ba ngidei ban penne ya kamariang Kamariang kalong ka badon kam hado kata-kata ngidon kam ubriu iben kimarat ro ngidon kam banyo ya ko bandi kon bam bat mangi ubriu kam tam lile ngi iba hapo ka district jungi bat hapo ka jelai as a whole ki briu ki lastang ban pensniu ya ka mariang kilum kiwa ngi kila selen ki ding ki bahe kila pom bat sisa kalalong ka jingdo nong ka bakrao wat kimarat ki basyong ha ki klau ro kim dan syo bat ka ba ngi ka don ka jingma ha ka generation ka banwan ya ka pateng benda ka banwan ka long ka jingma ha ka jingkerdo ya ka umbam umdi bat kene ka sakta wat ngi nadu mentaro kala yai kata wat kadang sedang kata tengi kerpak seki pai ba nong susong gi ba ki badon hapo ka ne ka bring yo trip ki jungi hapo ka ne ka district ki jungi snobha wat pensniu ya ka mariang ngidon kam baka mariang kan long ka ba iko iphe ngidon kam ba kimran klau kindon ha ki klau mo ki jing thau ki bo ble ula thau nadu ki sim ki do ki di bandon ki di bandroi bat mangi ki briu ru ngim dei ban penjot ya ka klau ka batam ka jing thang ding ka ba man la ka snem hapo ka district ka jungi kala ta sisa ya ka mariang kala pantur khong ya ka khando hadu ba ngi kerdu ba ya ka umbam umdi hakini ki benai bajur ler kamtam Amar kata, kung way na ki nong pre ki bangi page, nang mata kung no ban percep ya ki environment, ni kerpa, ni apil, se ki page ba nong song snong kamtam, se ki dorbar snong, no? Ki dorbar snong, ki ba page, ya ka snong kathaw, bat sa ka right, ki ba page, ya ka mata ka jinon kam, jong ka klaw right, so ba ban, ay ka jingi trelang, ban batha, lani ban pentip page ba, ha ki snong ki thaw lani ka right, leng ba soda leng ba ki nong yalam rai ba dei ban penne ya kami mariang ngim dei ban thang ya ka khlau ko batap namar ka jing thang ya klumar ya ka thau ya ka khlau ko batap kawan ra sisa ya ka jing ter khong bat ngi na kaliang ka forum ru ngila de ma ki stem ko men chua ngila yo ya ka khlau ngila thung ya ki se ngila panhe ya ki se nre ki don ki breu ki balik thang itu ka khlau do ngila do long ka jing do nong ka ba khrau bat kani ka ta ya karep karyang ber ko kinong rep lu kidu nong ba aba sya thang kalum kawa bat sisa kalong ka jing ter khong nama kata ngi apil ngi kerpat ni kinong sosno ki ba e amtam kinong ilam sinong ba kinai ka jing trelang ban perking ban te lakam halaki jong ki sinong ki thau jong ki bam dei ban sya ba ki breu kinwan ban thang ya ka khlau batap bat sakawai ka bang yoi bat kiwa ki jongi ru ki lastang ban do jat kini ki do kha namar ngi yoi ki breu kilong kinong syun kila pelong nong syun ru wat ya kawa amar kawa ka de ka we ka hobi jong ki nong sangkai perthai ki balik ban khwai do kha ngi i ba ki pai ba man ta lastang man mare ban lik khwai ban pelut ya ka pon re abe ki lik pa sikiwa ki i ba kiwa kim dong do kha syun mar bale ba ki breu ki lik ban ai da ka dawai ki lik berbi ka jing berbi ka jing ber dawai kala pensniu hadu kata-kata ya kiwa ibran po ka riboy ka jungi hai ki snem arsnem menchua ngilek stage po wa khri ngi ya ka jingja ba ki do khang pe kila du jat sisa ngila i kila viral hapo gi video ru ban ngi apil ki nong song song ki ba e bodon hapo ki rut wa song ba ban ye trelang ban ai ka jing petip sa wildlife department la ne petip sa ki bor ki ba don ka bor ba halor ba kinle ba don kam don ka wildlife department don ka forest department ha ban ai ka jing trelang ban ye da ya ka mariang ka jing kata kalong ka apil nakaliang ka Riboy Tourism Environmental Development Forum jungi sepi baro ki pai ba nong song